Benda ka janmit kesan tarik nailar ahaja apsau la yok kubor bagi brio na Bangladesh kilawan kiu kum kikber da kiling batla subajur bagi temu ban klong mau na wa umngot shajan dauki. Haka video kabala yo ring ki brio na India ki basa haka tika thain dauki siem layu i bagi ding torchlight kila ki kriak kriak batabe ki brio ki bawan na Bangladesh da kaling. Ka Bangladesh menta ka don haka jingkan at ka bajur haka baka Prime Minister ka Sheikh Hasina kala hab ban risan bat pet krat sha India ban lain naga jingma hadian pada kilak ngut kipat buhur kila kendang ya ka jaka jongka layu jingtip baki breu ka than siem dauki kila pentip baki BSF halor kani ka jingja layu jingtip baka tiga jaka ka baki wan klong mau kadai ke balak khang ka sarkar Bangladesh haka por balong menteri rangba ka Sheikh Hasina rei menta hadian bakala khalam kila wan ban klong mau da kipat ba sendan bong kiu tiket teh. Là kinh. Bong BSF Islam. Là phun em. कोई बात नहीं Kena wajib dah. Bong kiu tiket teh. Là kinh. Bong BSF Islam. Là phun em. Kena wajib dah.